Ka Khasi Student Union North Khasi Hills District Union lengba ka nongpo circle menta kasengi ka khat khandai tarik uyayong R1000 R4R kala play perdano ya ka lead sabathani lingdo Memorial Football Tournament R1000 R4R Madan Saiden ya ka ne ka tournament la Pynlong Daka KSU nongpo circle kum shibenta ban kanmau burom yoniu Dkhot barim ka KSU ubla senyang syaka jai benrew hakipor ki balaleng hakabau la syakri ya ka jai benrew lengba jong ka seng hakapor bodang don hakane ka sla perthei Hakane ka sngiple yakane ka football tournament jong ka seng lawan ban saki do ba successful lingdo ubade rangba shnong ka shnong Saiden kumu kongsan usamla rangba uba lambok Joseph Rambai ubade vice president jong ka KSU North Khasi Hills District Union kumu sumbut kongsan hakajinya donlang uba MG Kharshanlor ubade assistant rangba shnong ka Saiden u president ka KSU nongpo circle usamla John Lingdo lembat kiwe ki Dkhot jong ka seng haringkat kalok bat ki khun jong uliet sabha thani lingdo kumban shukdo usamla liet sabha thani lingdo udei Dkhot bapura jong ka KSU nongpo circle ubala Khlad no hakaphra tarik ujemmang house name R1000 khatphra Hakane ka sngi play yakane ka lempung ile kai ball la sakhi ka jingile kai hapeneng ka snong Saiden persha academy la job FC bar kane ka jingile kai ka long ba itnat bha bar habakut ka kelamin ka Saiden ka lara ka nam job da ar la ka way persha academy la job FC